Kajingmi ki bus travel agency berpenyat de ki bamdai ki trai mulong ki berpenyat ye ki bus ki belat kelang ki jela kathan chitai lammi ngi kari India klam ki kot ki sla ki babyang Nakakasi Hills Autonomous District Council KHADC kalapan long yak henyo trap National Youth Movement HNYM ban mudoi yakini ki agency Shaka Council haka arpulai tarik yoyong araja arpusan. Kini ki agency ki kentop ya Kasiroi Travels Manipur Line kabala kam try daw lolo sing uba deiru ubala lek club ha bat pak khang ya ki agency berpenyat daki khasi nangta ke Shopuris Travels Itanagar Line Royal Travels Dimapur Line bat Deep Travels ke movement lingbau ba Marshal Nonglat Vice President kalaong bakalong ka basokya bakini ki barjala khamtam ulolo uba penyat ya kanika kam lakhat san snam klam ki kot kisla kile don bor bat phakhang ya ki counter jongki khasi bat kimsha ya ki nonglet nongwan ban ot ticket lada sim ticket na ki counter ba penyat da ki khasi Habakran sikilat pathai kubor ba Marshal Ulaong banag jingbom don uba Winston Tony Lingdo Executive Member ubari pet ya katana trade ke movement kalai kran baruba Shambor Lang Renja u Chief Executive Member hakbau lokular ban simkia halor kani नहीं अबुला ये क्या वो लोकल काउंटर भी नहीं सकता नहीं वो नरकम और क्या क्या उधर भी अबुला बस भी क्या क्या नहीं वो जो उधर में काउंटर कट करता भी नहीं सकता बस में जाएगा उधर में नहीं सामान का है आदमी के लिए नहीं आदमी भी है तो उधर बोलो मैं इतना सारा ऑपरेशन हाँ ट्रेनिंग लाइसेंस है पहले था क्या दिखाओ तो है नहीं क्या ये गाड़ी चल रहा है ना नहीं चलता नहीं चलता गाड़ी से तो होना चाहिए अभी ट्रेडिंग लाइसेंस नहीं है तो बंद करेगा ये दुकान हाँ अभी बंद जाओ हाँ बंद करेगा अभी बिजनेस हाँ जो एरिया मतलब डिस्ट्रिक्ट काउंसिल है डीसी है तो उधर में वो लाइसेंस क्या क्या चाहिए Ilawan ban khang no ya dukan hang tai hapo dan kiti namar ba ngila yo ka jing ujor na kini ki ticket counter dan ni kita ki ni ki travel agency counter ki bo ticket ya ki bakin lek ban ai ticket ya kita ki nong lek ki nong wan ki balik sport Manipur ki balik sport Nagaland ki balik sport Itanagar nata ki balik sport Dimapur keleng dia namar badai haluar ka jing le don bor jong wei barjala utau bakarteng ululu sing te utau barjala u yale ban khang no igini counter kasi u ang bom sha naki ya ki counter kasi bakin penyat nang ta u block ya ki bos jong kini ki counter kasi ki banwan nang tei na ko ki bawat naki naki jela ki jong ki jela north east ki ting bomat khap ni Manipur ye bakin wan sini bakin ket ye ki passenger ki bawat naki counter jong ki badai jong ki kasi te ya kani kamot ula ka jumut u bo dominate kani ka kam khnang ba un yo be bo un control tang ka counter jong u bat ya ka bos ka bo penyat u te na kaliang jong ki kasi ki jong ni ki pasong counter hang tei hapo dan kiti te kila ai ka jing ujor hai ka seng jong ni men chisngi namar ba men chisngi hang tei hapo kilogram u hate kilogram ulet hi hang thie te lada ulet hi hang thie u ong ba kinu ki ba tiket na pok ki counter jong kasi lani kinu ki tiar ki ba pha ra lani ki ba paket Sati sapo Manipur lingba jongi counter jong ki kasi jongi kamat kimla ban thap kata bas on umsha hiro i kita ki passenger ro lingba jong ka jing le jong kani ka ba pensat i kaseng kolong ba balai da uni ubar jela wan bantu kelar ya ki kam ki jam ki ba ki jai bendi jongi ki terai jing sisa udi ban sngowret udi ban sngow ya ladi jing sa udi ban kongu ya ka ba ki kasi ngi ki penyat jing sa udi ban ka namar balai hang ni ka di ka jaka ka jongi umla ban ong ba banwan dia bahaya ada manu ro saka plus kadhan kiti ketika schedule area ka bahaba po ka jurisdiction ka district council ti habang ngilit ban mania habang ngilit ban ya kandu ya uni ya ngilit ngipan ya trading license ro umdan ngipan ya kai ka ba kayo permission po ka council ro kamdan ka iro am buun peningi tena kali yang kasang nyimban si ngin khang no ya kadukan ke jong u ti habai de bakani ngiwan ya kandu mentar ngiwan ban ya kandu ya iba Winston Tony Lingdo hang ni belong iam jong ka triat tang ba i kamdan mentasngi ang kami kendu beliau tena kaliang jong seng mentang ila i kendu direct ba yau chief executive member jong ka KCDC i dia ba ba Sembolang Renja dia na kaliang jong iri ang ba inchim kya habi dei berkani ka kam ang ba dai lawan i ba Winston kamut sibet hi in safuan no iro ba la sai lak no in sapai ki officer gi badai ben pet nakabanta jong kani ka kam bandit ban dia yang kepada kum ki kum terekam jong council dia kani kalong ka message wiro nak sangat chanwai am ya ginu ki barjela
kimdi ban wan le kli sri lani kimdi ki ban wan le triam hani po ka jala ka jongi tada ki penya ini kamro ki haban buat kum kita kiriti trikam jongka council ki haban yo ki labor license ki haban yo ki trading license nang ta kimdi hero bakin le bahia lani kin le kli halo jong nu kam kat baki kasingi gidang trai kai ka pensat lo kalong kai ka pensat ka seng hero ya mentahi kadai ba da uniu bar jela uniu poi ai singi bo su wan nang nu hang ne po jela jungi menta ukwa ban control lani ukwa ba u le don bor ya kai kam ka ba kajat benriu jungi ka trai menta ti nakaliang jong ka seng hingi maham jur ya kum kini ki jat benriu ki ba wan ban le ai kinu ki kam hang ni hapo selong jungi kat kum ka jingkli jungi mane uang ba ula penya yang ni ka counter jung menta la khat san senam tinggi ong mana pleng kita ki khat san senam pila le kan nu ka trading license na kan nu ka permission ka pio na council ba penya yang ni ka counter uang em mundan em kum kata hadu mentahi kam dan kan nu ba ulia kamu ka ika jingli ani kalong be ka jing penya bi an be yang ni bus travel agency ki jung Habatin, pej bahaki ki sharp plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki bataye kamet. Namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka sharp plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam kta i ka dur jingki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi panai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya